artis baper kum I kan kiu lin mau pnyang nata ki voice of rhythm nangta ka thunder skiff ka wei ka ban bapaunam na po nong stoin nangta ngidon ru sa ki DJ na ka mata ka khat sau terik na ka mata ka khat san terik ru ngidon ki artis baper ha ka ba ki artis kum jong u jelau dokter nangta ikat anis nangta donru nong tem bapaunam jong ka bri nyok trap jungi I Snow White nangta kinwanru I bad boy bad Jesse nangta donru iwe DJ belakot gerpang na Bangalore DJ Reslin Iban Satyam ha ka khatsan trik ka show kan long ka ba internet adu kata-kata kani ke program ru ngila prepare ha kata gerkom bagi stall babon jaj kindon hangni nadu ki stall bam ki baper lada dei ha ka Indian dishes lane ki Chinese dishes lane ki traditional dishes nata ki traditional dress nata ki don ki dukan baper nata ki road show jong ki company ki kum ka Hyundai bat ki weiru ki company ki wan man penpau hang ni khnang ba ki pat ba kim don kam ban dei wat shawei saar han rei hang ni ila banyo Sedang ke caring cohort sia kata masa telang balai sengi Hamadan Umsning banyarap ekasati Raja Memorial Secondary School. Kekenhun caring cohorts kadi kawai kekenhun kishi parlok kabateri mons ngobhana kabenta kabha kamiat jang ke imlang kasalang bat kabaju kenier ya laki kti jingerap syaki badon kam ke jingerap jangka. Menta kesngi ke khatlai terik unok pra kala sedang e kata masa telang lani ke Winter Festival Hamadan Umsning. Ya katai kata masa telang lawan ban beli perda do uba don lang soklet kum ukongsan uba bipul thank you Presiden ka RBYF kum usembut kongsan Raja Brahma BDO Umsning sin Adi Block uba Rocky Kella Chairman ka Umsning Town Dorbar uba Rocky Marwen rang bashnong ka Umsning Proper B ka kong balakintiu Headmistress Sati Raja Memorial Secondary School kinongelam ka caring cohorts ba Sylvester Mouthhawk President ba Charles Kella General Secretary ba Prangsngi Kella ba kiwe ta lang la ban ai mo ban lang ero ko sekarang ko man pin le ba barok education system tambah jing demand mo ndang barok ka tau long ka snong na area do badan pun ba ko fante mla pendak sakati ka be yo ka di te community initiative shim dale de ka skuna klan to school they one of the positive mind frame they go to school if you don't come and depend on the government fund, they go fund na go, feel a deal na car fund as well.